Half blind? What happened to you? You want one more slap? Slap? Not a slap. No. No. The slap is not hard. Wan akren phareng te ane. Tang bude ka mit ro. Akren phareng ïoh da kyllu chi kyllu ïa sbit ïa mla. To kylli. Kaei kaba me mut ban kylli? Sha. Shisha kin to kylli. Da me u khynnah drop out. Me mut ban challenge ïa nga? Ata. Ngan peit. La u nui u no rit duit biri ne. La poi ne. To ngan kylli shuwa ïa u no rit duit biri. To kylli. To ong li. A for? Ai. Apple. Correct. Correct ong. To Samir. B for? B for ball. Ka dei ong? Dei. To. Ïa ki student nga la dep kylli ki la. Te mynta sa ïa phui pat ka nonghikai. Mo. Ngan kylli ïa ka jingkylli kaba phi ju peit bad ju ui man ka sngi. Bad kata ka dei ka formula shaphang ka por. Bad tang san tylli ka jingkylli ngan kylli phui. Nga tharai ka miet te ka lah beit. Ai. Bad kumba ong ki phareng ka easy question. No. Don katno bnai ïa ka shisnem? Ai. Obviously, 12. Yes, correct answer. Don katno sngi pat ïa ka shisnem? Tang kata ruh kylli. 365 days. That's also correct. Don katno kynta pat ïa ka shisnem? Hurry up. Hurry up. Hurry up, sir. First, first. Cuba, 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 cuba. Ai, sa, sa, serious. Ta. Nga la tip ba phim lah. To, next question. Don katno minit ha ka shisnem? Hurry up, hurry up. Oh, hurry up, oh, hurry up, hurry up. Ngam lah. To, ngan kylli sa nga ïa me. Kajuh hi ka jingkylli. Don katno second ha ka shisnem? Jubab ke? Jubab. 31 million 536,000. Miss. Miss. Dei ne lan in school lui pat na kui. Hi. Ta. Nga tip ba phim tip wat ïa ka answer kaba dei ne kaba lait ruh. Hi. Phi dei ka nonghikai math ang. Ai. Sa shu leit kheiñ sha ïing. Ïa na. La ïoh leh, jo. Pynviral noh, pynviral noh. Ai, beri video ah. Beri video ah. Delete, delete ngong. Ngan pynviral, ngan pynviral. Ngong delete te ma slan. Mem delete slan. Me kwah ba ngan ai FIR. Phi ong kumno? Phi ong bun ai FIR? Ka mut kumno full form FIR? First Information Report. Kat bun leit phui la leit shuwa ïi. Ïi la leit mynta.